Ha ka miet jong ka 28 tarik Nailur 2024, ka kynhun ki hati khlaw sa shisien ki la wan ban thom biang ïa ka rep ka riang bad ïa ki ïing ki sem jong ki nongrep ka thaiñ Ranikor. Ki tyllong khubor na ki nongrep ki ïathuh ba ki jingthung jingtep bad ka rep ka riang ki la shah pynjulor, kynthup ïa ki dieng kwai, sohtrun, ki dieng kait bad kawei ka ïing. Na ka liang ka Ranikor Area Farmers Association lyngba u Bah Michael Lyngdoh bad Bah Kyrmen K Raja ki la ïathuh naduh ki snem ba la dep, ka seng ka la leit ujor ha ki bor ba dei khmih ka Wildlife kumjuh ruh sha DC Office South West Khasi Hills, hynrei ka shu kut noh tang ha ki jingkular. Kine ki rangbah ki la ong ruh na ka liang ka tnat Wildlife ka la wan jngoh bun sien bad ki la kular ruh ba yn ai jingïarap ïa ki nongrep. Ka RAFA ruh ka la phah ïa ki kot ki sla jong ki nongrep, hynrei kane ruh kam shem seisoh ei ei ruh em. Ha ka snem ba la dep, ka RAFA ka la pynlong ïa ki jingïalang paidbah bad la rai ban siat ïap noh ïa ki hati. Hynrei tang shi sngi ar sngi ki bor ba dei khmih ïa ki mrad khlaw ki la kyrpad ban ym leh kumta, bad ki la kular ban shim khia ban ïarap ïa ki nongrep kiba la shah pynjulor ka rep ka riang. Hynrei ki la jah jlang haduh mynta, ki la ong. Kaba sngewsih ruh ïa ki paid nongrep ka long ba u Chief Minister, haba u local MLA ka Ranikor Bah Pius Marwein u la kren hapoh Assembly, hynrei u ong pynban ban ïa shong ïa sah lang briew bad mrad khlaw da ka jingsuk jingsaiñ. Ka jingkren jong u Myntri Rangbah Conrad K Sangma ka long ba um kheiñ briew ïa ki nongrep na ka Ranikor kiba ïaryngkat bad ki mrad ki mreng. Ha kane ka kynti ka RAFA ka khot ïa u CM ba don burom ba un sngewbha ban wan da lade ban sah lang bad kine ki hati khlaw ha Ranikor, khnang ba un sngewthuh katno ki nongrep ki ïakynduh ïa ki jingeh man ki aïom rep. Ha, na kynjang la wan, na kynjang. Hut. Au. Ngi na ka liang jong ka Ranikor Area Farmers Association, ngi don ha kane ka jaka kaba mynta ba ki lah ban i ba kine ki hati ki la wan ban pynjot biang ïa ki ïing ki sem jong ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ Ranikor. Kumjuh ruh ïa ki marep ki wan pynjot biang ha kane ka taïew kaba mynta. Ngi pynpaw ba ngi dap da ka jingsngewsih kum ki nongrep namar ba na ka por sha ka por kine ki hati ki shait wan pyndik, shait wan pynjot ïa ki ïing ki sem, ïa ki marep ki jong ngi ki nongrep. La bun sien ngi la leit ud ha kita ki bor kiba dei khmih, kumjuh ruh ha ka liang jong ka sorkar. Hynrei naduh kine ki snem kiba la leit noh, kumba phi ju ïohi na ka por sha ka por ba ka jingleit ud ka jong ngi ka mut kam seisoh bad kam treikam ei ei. Ngi la pyrshang ban ïakren ban wan beh noh ruh ïa kine ki hati khlaw kiba shait wan pynjot ïa ki marep ki jong ngi, ïa ki ïing ki sem jong ki para nongrep. Hynrei na ka liang ki bor ba dei khmih haduh mynta ruh kam shym la seisoh. Ha kine ki snem kiba la leit noh ngi la ïoh ïa ka jingkular ba kino kino ki marep lane ki nongrep kiba shait pynjot ïa ki marep, ïa ki ïing ki sem, ba na ka liang ki bor ba dei khmih ki kloi ban ïarap na ka bynta kita kiba la shah ktah ïa ki marep lane ki ïing ki sem. Hynrei haduh mynta nga lah ban ong ba ym pat don wat uwei ruh u nongrep uba la shah ktah ha kine ki snem, ha kine ki sngi kiba la leit noh ba u ïoh ïa kata ka jingïarap. Bad ngi lah ban ong ba kane ka jingkular kai jong kita ki bor ba dei khmih lane kata ka sorkar ka mut ka shu kular thok ïa ki nongrep ki jong ngi. Hynrei haduh mynta kam shym la seisoh na ka bynta ka jong ngi ki nongrep. Ngi lah ban pynpaw ba hangne mynta ki nongrep ki sah hi tang ha ka jingjaw ummat. Haduh ba ïa ki marep kiba dei ban ïoh kheit ïa u soh ka jingtrei shitom ka jong ki, hynrei la shah pynjot noh. Katno ka jingsngewsih, ka jingkthang jong ki nongrep, lah ban ong ba na ka por sha ka por ngi shah pynjot. Te lada ka long kumne, shaei kein ka lawei ka jong ngi ki nongrep? Shaei ka lawei jong ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, lada kita ki bor ba dei khmih kim shym la suidñiew lane kim shym la ai lem ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ïarap ïa ki paid nongrep jong kane ka dong ka thaiñ? Wat la katne ngi la shah jynjar la ar snem lai snem mynta. Na ka por sha ka por ngi shah pynjot. Kam dei shuh tang ïa ki marep, hynrei wat ïa ki ïing ki sem ruh ngi shah pynjot haduh katne. Ka por mynta nga lah ban pynkynmaw ba ha kine ki snem kiba la leit noh, ngi na ka liang jong ki nongrep bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Ranikor Area Farmers Association, ngi la pynlong ïa ka jingïalang paidbah haduh ngi la shim ïa ka rai ba ngin siat ïap noh ïa kine ki hati khlaw. Hynrei tang shi sngi ar sngi ngi la ïoh ktien na ka liang kita ki bor ba dei khmih ba wat nym leh kumta. Ki la wan ud ha ngi ba sngewbha, ki la wan kyrpad ïa ha ngi ba wat nym leh kumta. Ngi ruh da ka jingkhuid mynsiem ngi la shim noh da kawei ka rai, ngi la pynkylla noh kata ka rai bad ngi la aiti noh ha ki ba kin leh ei ei. Hynrei kaba sngewsih ba naduh hi kata ka por ba ngi la pynkylla kata ka rai haduh mynta kam seisoh ei ei ruh em. Bad ngi nang shah pynjot na kawei ka sngi, na kawei u bnai, na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. Nga sngew ïa kaei kaba na ka liang jong u secretary jong ka RAFA, jong Ranikor Area Farmers Association, ïoh ka lai jong jingkren ha kane ka por mynta. Te na ka liang jong nga kum u president jong kane ka Ranikor Area Farmers Association, i mynta ka dei ka sngi U Blei. Hynrei ngim bym banse ïa kaba kum ki nongïalam, haba ki para nongrep jong ngi ki ud ki nam ïa ki shah pynjot jong ki ïing ki sem ki marep. Ngi bym banse wat la ka dei sngi U Blei ruh haba mareh ha kane ka jaka mynta. Phi ïohi ba mynnin mynmiet ha ka por shiteng miet ba kine ki mrad khlaw ne ki hati ki wan pynjot ïa kane ka ïing ka sem jong ki para nongrep jong ngi. Te ngim don ei ei shuh ban ong ne ban kren ha kane ka por mynta, hynrei shu sah kumba la ka liang secretary la kren mynne, shu sah ha ka jingdum, shu sah ha ka jingsngewsih. Ïa kaba ka sorkar na ka por sha ka por ngi la kren, ngi la pyntip sha ki, hynrei kim don kano kano ka lad ka lynti ban ai ka jingïarap na bynta jong ngi ki nongrep. Hooid, ka jingshisha ngi sngew ban ai khublei kyrpang na bynta jong ka Wildlife. Namar balei? Namar ba na ka liang jong ki ngi la ud, ngi la nam, ngi la pyntip sha ki, ki la wan. da ki phew phew sien. Te ki jingwan jong ki ka long ki shu wan ka met khlieh kumba ngi nongrep ngi long kumne kumba ngi long. Kim don kino kino ki tiar jingïada na bynta ban ai ha ki ïa ban ïarap na bynta kine ki mrad khlaw. Te khublei shibun na bynta ka jong ki ki la wan. Te hynrei kaba sngewsih pat ka long ba na ka liang jong sorkar ki dei ban shim khia na bynta kane ka kam. Namar ym dei tang mynta, na ka por sha ka por ki shu sah beit ha ka jingsngewsih, sah ha ka jingpynjot ïa ki ïing ki sem ki nongrep bad kiwei kiwei ki jingdonkam jong ngi kum ki nongrep. Hooid, ngi sngew ban ai khublei ruh ha kajuh ka por na bynta jong u MLA jong ka Ranikor constituency, Bah Pius Marwein, u la dep rah, u la dep kren hapoh ka assembly na bynta jong kane ka, jong ki wan kiew jong ki mrad khlaw kane ka thaiñ ka dong jong ngi ka Ranikor. Hynrei kaba sngewsih ka long na ka liang jong u Chief Minister, u jubab ha kato ka por u ong ba ngi hap ban sah lang bad briew bad mrad. Kata ka long kaei kaei kaba pynsrai jingmut jingpyrkhat ïa ngi, kumno ngi ki briew ngin sah lang bad ki mrad. Kaba mut shai, kaba kren shai mynta hangne ka long ba na ka liang jong u Chief Minister u la kheiñ ïa ngi ki Ranikor kum ki mrad. Hato ngin nud seh mo ba ngin sah lang bad ki mrad? Wat ïa ka ïing ka sem katdien pynjot. Te ka mut ba ngin sah lang bad ki mrad. Nang pynjot ïa ka ïing ka sem nang biang, pynjot ïa ngi ki briew, kaei kaban jia? Kane ka long ka jingkren khynnah, kren khyllung jong u Chief Minister. Te lada phi long shisha to u briew kum nongïalam jong ka jylla baroh kawei, nga khot sngewbha, nga pdiang sngewbha u Chief Minister mynta, wan sah lang bad ngi hapoh Ranikor, bad kaei ba phi i markhmat kaei kaba jia. Lada phi nud ban sah lang bad ki mrad, wan bad ngi mynta ban sah lang hangne hapoh Ranikor. Namar ba ka jingkren ka jong i ka long ba la shu kren tang ban tap eit miaw ïa kaei kaba ki nongrep ki la dawa na ka bynta jong i. Bad kawei ruh kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong u OC in charge jong ka Ranikor PS u la pynkhuid ïa nga kum president ban mih shapoh thanat. Ngi la leit. Bad na ka liang jong u la kyrpad ïa ngi ba sngewbha ban pyllait noh ïa kane ka jingbyrngem set ïa ki hati. Namar ba kam long kam ïahap, namar ka sorkar kam shah ban set ïa ki mrad. Ngi ha ka jinglyngkot jingmut jingpyrkhat ba ngi kohnguh ïa kaei ba ka sorkar ka ong, ngi la pdiang ïa kata bad ngi la weng noh ïa ka jingbyrngem jong ngi ban set ïa ki hati. Hynrei haba ngi la weng ïa kata, te na ka liang jong sorkar pat ka khlem wan khmih bad ka khlem leh ei ei na bynta jong ngi. Te na mynta kane ruh ïa kaei kaba ngi la ong ha kato ka por ba ngin weng noh, ngim lah ban shim ïa ka rai mynta. Ngin sa khot biang ïa ka jingïalang sa shisien, ngi ruh hap shim biang da kawei hi ka rai. Te ïa kaei kaba ngin shu kohnguh beit ïa kaei kaba sorkar ka ong bad ka kren ha ngi, ka jingïap hi ka long ïa ngi kum ki nongrep.